kasam ka balai phuwe suk uta briew ubala mam no e ka jingleh palat jong ubaya ka pop jong la weng no suk uta briew ya uba blei nyau shuh bymhok ubam dan jingarsap ha ka mynsiem Katba nga set yala ka pap kamet jonga kala ringsdot nga ut baroh shi sngi bat miet ka kti jong me ka ban khia yanga ka bor jonga kala jran la kumbatan ka jingshit lyiur mynta ngala phla yala ka pap hame ngam shym la set yaka jingsniew ngala ong ngan phla yala ka lait ka let ha utrai mila map yaka jingtingit pap jonga namar kata kat uba it hok tu unduai hame ha ka por jingshipa laki umba kin phalo kinom kot yu milong ka jakari jonga tuda yanga na ka jingsniew ka bakir kut yanga ko nong da jonga tupin tu kudup yanga ngan batha bangan hikai ya phi ya kalenti pa phidei ban ya ngan ai but bat ngan sumar sukher ya phi wat long kum ukulai ne ka khashor ki baklem jingsniew thu ya ki badei ban pin ko ngo da unat bunyan bat ulakam lem kumta kin ya jan bat phi shibun ki jingkuslai uriu snew henre utrai kudup taka jingit ya ki tu ki bashanya hau tus ngau bha ha utrai batu shat kemen kuriu hok turisa taka jingkemen phi baroh ki bakhoi kadonot